Kane ka dei ka shnong Lapangap, kawei na ki shnong kaba don hapoh khappud, ka shnong kaba im ha ka rep ha ka riang, ha kaba ki paidbah nongshong shnong jong kane ka shnong ki im ha ka rep ka riang, kumjuh ruh kaba thung ïa ki dieng. Bad ha kine ki snem kiba la dep ki la nang pynjur shuh shuh ïa ka rep ka riang ka jong ki bad kumjuh ruh ïa ka kam thung dieng lyngba ka jingïarap jong ka sorkar jylla lyngba ka tnat Basin Development Program. Hynrei kaba sngewsih bad kaba sngewsynei ka long ba ha kine ki sngi kiba la dep, kine ki jaka rep kiba sboh bad kiba seisoh haduh katta katta ki don hapdeng ka jingma ba ki paidbah nongshong shnong Khasi Pnar ki lah ban duh noh ïa ki jaka rep ki jaka riang ka jong ki, khamtam eh ki lah ban duh noh ïa ka khyndew kaba kordor ka jong ki. Ym hano hano ruh hynrei ha ki para marjan jong ki, kiba dei ka jaitbynriew Karbi bad kiba shong kiba sah ha kawei pat ka jylla bad kata ka jylla Assam. Kaba sngewlyngngoh ka long ba kane ka jingjia ka jingwan thmu jong ki Karbi ban kurup ïa ki jaka rep jaka riang jong ki paid Khasi Pnar ka la jia ha ka por ba ka jylla Meghalaya bad ka Assam ki dang don hapdeng ka jingïakren ban pynbeit ïa u pud u sam. Ki paid Karbi ki la wan bad ki la rat noh, ki la pynjot noh ka jingthung ka jingtep jong ki katkum ka jingïathuh jong kine ki nongrep. Em hi ka diak ite jingsip ïong i hi por wa pynpdung ki, naduh wa pynpdung ki tu ka bom kas ini, ka bom kas. Naduh katu ka por mut naman ko ka wa jaja. Kan nang pu em itu i por mut ha ka jingïasiat jri ba siat ki bhoi i dukhnam ba. Tang kini ki paid ïong i, ïa wan ki 100 ngut le em ki em jri siat sim, ngam tu em ki chi 20, 30 ngut. Te kitai ki bhoi Karbi wan ki da pynkhreh lypa ki ïa u dur, te dei em lut ki waroh waroh. U pynman ïa ki mut ko wow sdang ki u leh da kita ki kam mut u pynemkam da kine ki jri motor da kita ki khnam mut ha kine ki jingïaleh ka ïong phi wa ïong ki. Te hi te, te ïa phi i kam, ngam ïa batai bniah ïa phi. Ïa u jia, tang wa ko jingjia ha ko na kong ïa phi ni pynthor hini, wa rep wa khih hini, ni kuba, kini ki suro ki ïa waroh dok ïong i, ki Lapangap. Te i hi por lai khang um ki bru ki ïong i, lai wi la siat ki di jri, di khnam, lai ar la kam te, te, di um ban se mynda, ha kini ki juk, thymmai u katni, em kani ka mobile, mynda ïa siat ki, te ïa phone, ki te ïa mih paidbah ïong chnong i, lai li pher rap ki. Lym em i ki lai pher rap, da bun ki, da ïap roi ki. Te em le ki wa, i chong ke hini, ini trep hini. Ini trep hini, da em ki wa chong ke hini, utu u nonghikai ïong i wa u SSA, u nonghikai SSA, te, da bom ki u da khain le u khlem ïong. I jingsngewthuh ïong nga, i jingchem ïong nga, ini jingjia u jia ha kani ka thaw ka bha ka pynthor ka ïong i, thaw rep thaw khih ïong i. Naduh i wa wan kani ka skim ka wa ei ka basin ong i. Te ïa thung ki kini ki deiñ ki praw ni te wan kini ki bhoi Karbi, wan thung, wan phut ki ki halor dep thung, dep thung ïa kini ki deiñ, da dep ka fencing ka ïa. Te wan tympra, wan phut ki kini ki deiñ ki praw ki ïong i. Chini, ni te daw te wan kini ki awri ka awra ha kani ka thaw ka bha ka ïong i. Ka tip ïong nga, man hini thaw hini, ki hali ki hator, i thaw rep thaw khih, i ïong kini ki bhoi, man em ki ïong kini ki bhoi Karbi. Sa te. Te ngam ïa da khot pyrtuit i deiñ, ki deiñ da thung lut i waroh. Ei ki kam u nga, ei u ong da nga. Te ki deiñ lar i, i da ong i deiñ lar i. Ki chempa la thung i. Deiñ chempa. Ki, te ong i pthi, te em kini ki deiñ krach, ki bun jait ki jait deiñ, mi khot pyrtuit hi pyrtuit ïong ki deiñ nga la, pu em u ti pyrtuit kini ki deiñ wa, ei da ka Forest Department mo na ka basin, mut ki ïa ki jait deiñ ei ki, ngam ïa u khot pyrtuit ki. Te da ïa thung lut ïa waroh bai kini, ki lum ki wa da ïoh phi ïoh ne sini, da thung lut ïa ki, tang wa. Hanne da mynda ïa lai le pa ïa te, kam da ïoh phi. Te da ïa dang ki fencing la da ïa dang ki, ki trei deiñ la da phut lut ki.